ka July 12 notification long ba ginu ki college ki bersem jing ban pentrikam ya ka NEP nei kide ban thok da ka city sa ka university bar kide ban penpau le pensyai kita ki jing ki jung ti ha ki jung kata ki jing dan reko makalong mentang officially kumbu ong BC long 4 don weru wa thok tingi sung thu ya ka main jung ki principals ti lada let's say ki don ki jing informally ngi sung thu ba ki don ki jing dan re sum don weru na peng jung ki beron sakmat let's say ki don ki we per ki preso si ka ba tang ma ki hi ki thu kam ha ga ni kata tenri lada di badon penjuki ki bawan sakmat se kan long da kawai pat tengok bangi syutip mentai ki don kat tu kan ki teliki colleges ki bala thok city saka sarkar aga be de biki jing tenri se university imat kamsen poi kata ka city de kata ka de ka bangi osno na ki karanta snike teklang juga MCTA ngila era da ka basai bala da phem address ye kani ka bangi ngila ai da ka representation ka ba phiru phila admit bakadon ka technical flow ka la phim tere apna address ka ne phim tere apna draw ka te kumnu nguring in draw ka NCM dan economic corporation ka ha bihan ba hakatu ka notification July 12 kalau ong ba on pentrekam ya ka NEP in pursuance of the decision taken at the academic council 110 academic council hakabala ekran pada semdon ka bokom kata tenga ngaka khot iba alphonse kampen shahi su kata ipersang banyu aswai ki minutes of proceedings jong tu kecing lang nambar ngi i ka notification ba kami kom tu te ngi super khat ngi komno ngi like na ke ka balai keren te ngi kam kan mau pengi lai keren te de ona pengi lai ki proceedings jong tu ka meeting ngi shama kam shimlan hangno haginu kinu ki records jong tu proceedings jong tu meeting ba ngi lai arai pan petri kami kini ka NEP hagini ka stem tu menta te de halo jong ta ka nongrim is a toy ki jong i ka ba ar hoi tarik bulan Julai kami ni kesempatan pemerintah pan keli ya kan universiti hak nu korkom kali wan kini notification ke hukum kini haba kam simnon kanu kata ke jingiakren po academic council kam simnon kanu kata ke ba ipen kamti hanu bagi nang penteri kami kini nambar ni lepat rai kai ke pengira itu ke sini ke longtang ke ordinance mengen adopt ke ordinance bagi kai ke pengilai ke longtang mencup yang ki at lagi ki syllabus nam tegi at lagi semester jika banyak kita tiga long manang tu long babi kini ke syllabus kinang pas kali ke banang dep kinang pas tiga kibi pada kinang one nak ke third ke fourth ke fifth ke sixth kinang one badi kini penginang si one pas ki akan make council ke banang one ba lap yang dut kini bar khoi hadu ke fourth year bar mentang itu ke fourth year jadi anda la dep dut itu bar khoi ngin sa raigen landu ban lapan pentrikam hari yang mentah hingga sungtu pakai ni kampat biang teh kidon ki students ki bawan ka bangin haban I counseling yaki ka shim shitam yin council komno haba mentang dengan council ki tan pa first two semester so bagani ka 4 year program tingim tip ru don ayu ka second year ngim tip don ayu ka third year don ayu ka fourth year ngim tip watang ko overview yaki ni ki syllabus ki respective subjects ru ngim don tika jingli ka bi shano mentang nyalam ki khana ka jungi anda bagini khana ken wan but hang ni pinyi I bagani ka FYUP program kidon ki courses ke pengin lagi batmai ke bampat jile meno but existing teachers ke dom lak ban hikai kitu nama klem train ki hang ta pingin dong kita pingin ong skill enhancement course kidon kini ke value added course kidon kini ke ability enhancement courses but ye kini ngi don kam ye ki nonghikai ki ban hikai but dia kata ki sang ki post don kam ban create don kam ban advertise kita ki post nang ta don kam ru man thong nonghikai lo kita ki post khrang bagian laban service ke ni khana ke jung dan kita hadu menlang impat don Tindak lang government ru kampan lapan le e gani ki governing bodies ki managing committees ki colleges pair ru ngam tip ki lapar khan ki par khat spang ki ke bar khoi te ba ki wei par ki no hikai begin service ki course kalong e number blai train ti ki yang ta pi te pinda page ki ke FYUP ba pinda page ki ke service FYUP kalong ko ki belong challenging so much hoi kam dei number don ki bong ba ki no hikai ki jaitu ban pule kot ngan ni tu pi kinohikai kinohikai ki take up challenges mo barke ke bangile kelong na kabela ka jing bahaju ki khana na takaloi ke jongki dari ka jingkli ka long menta wat la ring haban le ka taru ni don kam ye ka por ban pen kre benta arturik Julai mi ka notification ka tu ka notification ka pois ki khat kra ki colleges ki ba sor kam tip shik ham jingai na sor poi menno te shitarik haban stang no te pi haban so thu ru igni we admissions la de bahapop admit ki khana admit ki ka 3 year program idon ki orientation ki mi ki pa di khana ru ki bala de ka tu ani ki colleges ombro hari ki la de hashwa ka shi tare ku office la orient ki ha ka 3 year program suddenly ha ka 1st August breka 1 ka tak jindon kam ngin terekam de FYUP
Tika ni kebu hagi jingkul mar bu jing kan jini ki khana ru ki kul mar ki mi ki paru ki laban kul mar. Tenang ram di tangata. Kila ada siru ki admission fee lain ke semester fee ke jongki. Da implement je ni. Da ka tu ka ju ka fee structure ka bengidon da ka 3-year program on laban sustain. Ya ki institutions hagi semesters repair da ka tu ka fee structure ka bokong ka tu. Ka pemut. Kan don ka jingpen ki fees. Lam kumta kumnu pensiu kan kita kino hikai baru na thung subsequently hagi ni ki por ki pandangwan tikini ki jing ki bengi i bar hagi jo ka por kam tam ka ba kam kong san ka le ka ni pira da kam don ka legal sanctity na ka academic council ban dang ye ni ka course kini ka program ka jingkli ka mi menta haton itu se what ban set jingkli rung idon kam ka moderation ba ban don ka moderation idon kam ban don ka pattern of how these questions are to be set nomor beli kani niat dekat credit system mentah. The kumno ki jingkli kan long hakanu kurkom set ikira ki jingkli kumno ban service ni ka course under the basis of the credits kata ro long kabudan kam dia kini don kam orientation baja kata dia bangila ikran ke university do mata 4 don ki bukom kata. The pattern of examination kan long kumno. TPE la pila pulis phangani ke FYUP idon ki exit years. After every year, kemudian after every 2 semesters ki kena kilapan exit. Toh kila ke ban exit ni ke jingkli ke long tang ban exit kam dai tamta i khana ki haban le ya kini ke internship te ke jingkli ke long kin le internship shanu ke ngira identify kita ki jakah ke bagi khana ke internship mandu ban monitor kita ke internship jongki mandu ban award kita ki full credits nam tak internship jongki haswa bikin yo ka certificate lani ke diploma kini ki jingkli ki bangi kelinja ayu i khana ke jongi menta ki khana ke exit to kila sutna ke bagi exit Henry kini ke besar pun kita mentan ya keren hang ni open mi bagi kena ke lawan kita ke minor projects kini kita. Henry ya keren mentah hari ni ke meeting balik me keren 34. Kini ke mentah kumnu fen kita ke minor project tu hakunu kur kom le kita. Di kita ngi don kam ki guidelines kan. Devi ke waswa pan stang ya ke program kalau pi aku IP bagi song tu bangi ko minah kai ngimlong persai ke ni pi ngani tu IP wat ke ni ke 3-year program ka bangi don ru gila ju keren ka por after every 5 years ngi don kam revise ke syllabus baling yong 5 years nomor gidon ki kena ki bamla ban clear in the 3 years within 5 years kila la ban clear take on every 5 years ngi don ke ni ka change in the syllabus ni ke revise ke syllabus dekini ke FYUP na pa hang tu kalau very challenging kalau interesting ri kena pada sekal aban please bon kilat kelenti kila syasnya ka pulih ke puthi le nek tak skill enhancement tak belajar ki bokum ta ter ya kata rangi pe kita ki long ki ki kila ban benefit henry haswa jung kata namar baka khamdan ka sanction juga academic council ka jingkali ka long manu bani thoi ka certificate